Ha ka jingpynkhreh na ka bynta ka election MDC sha Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC, ka ban sa long ha ka 21 tarik u Rymphang 2025, u kyrtong ka Indian National Congress, INC, na Mawkynrew Constituency, u Bah Hilarius Warbah, ha ka 3 tarik u Rymphang 2025, u la pyndep ban thep kyrteng ïalade ha Interstate Bus Terminus, ISBT, Mawïong. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Hilarius u la ong ba kiwei ki party ki ong ban wanrah ka jingkylla, hynrei ka Congress kan ai ka jingïada bad ban pynbha shuh shuh ïa ki aiñ ha District Council, khamtam ha kaba ïadei bad ban pynkhlaiñ ïa ka khyrnit kaba hynriew. Nga don ka jingkyrmen ban jop namar ba kumba ka long kane ka jingïaid ka por mynta, nga i ba ki paidbah ki la dawa ïa ka seng Congress ba kan wan biang ha ka bor shisien. Namar ba bun ki riew, khamtam ki riew tymmen, ki riew rangbah ki ong ba ha ka por ba synshar Congress kam ju don kaei kaei ruh, ka don tang ka suk ka saiñ bad kumta ter ter. Kata hi kaba ngi don jingkyrmen. Ki bun kiba thymmai bun kin wan sha ngi namar ma ki ruh ki la sdang ban tip ba pleng ha ka por mynshuwa ka biang ka saiñ ka long kumto, hynrei ha kine ki 10 snem kiba mynta la jan dap 10 snem kiba ïaid, kiei kiei shibun ki kam kiba khamtam na ka liang jong ka sorkar kaba u paidbah nga peit um da sngewtynnat. Ki mat treikam jong nga ha kane ka election ka long beit ki mat treikam jong ka party. Na ka liang ka party Congress jong ngi, ngi ong ba ngin ai ka jingïada. Ngin ai ka jingïada bad ngin ai ruh ka jingpynbha. Kiwei kiwei ki saiñ pyrkhat ki ong ba ngin wanrah ïa ka jingkylla. Ma ngi pat ngin wanrah ïa ka jingïada ban ïada ïa ka District Council. Ngi dang donkam ïa ka District Council ban nang pynkhlaiñ bad ban nang pynbha, kumba la kren da ki nongïalam jong ngi, kumba P N Syiem bad kiwei kiwei. Kiba bun ki bynta kiba ka Sixth Schedule kaba ngin nang pynskhem shuh shuh, khamtam ha kaba ïadei bad ka bor jong u rangbah shnong bad kiwei kiwei ki bynta kiba ka District Council kan nang ai bor shuh shuh ïa ka bor jong ka district, ïa ki rangbah shnong ba ki lah ban synshar, namar ba katkum ka khyrnit kaba hynriew mo, kata ka Sixth Schedule kaba ngi ong, la ai bor ïa ka District Council ban jied ïa u Syiem, la ai bor ïa u Syiem ban jied ïa ki rangbah shnong, ki sordar mo, don kiba ong sordar, don ki ong ba ong rangbah shnong. Te ngi ngin shim beit ki rangbah shnong. Te ïa kine ki bynta nga peit ngi dang donkam shibun shuh shuh ban pynkhlaiñ. Ynda haba ngi Congress ngin wan ha ka bor. Bad ngin wan ha ka bor namar ba kum ka long mynta ka lyer jong Congress ka sawa baroh sawdong. Bad ngin jop bun bun seat. Ngam tip haduh mynta katno ngut ki candidate, haba nga peit mynta ngi dang don tang hynriew ngut. Lehse ngin don hynñiew. Nga ïakhun lut ïa baroh. Ïa ka jingïaleh, ka dei ka jingïaleh. Ka sur prah ka MP election bad ka District Council election ka la ïapher bak la bak. Ha ka MP election u paidbah lehse um ïakynduh marmet bad uto u candidate. Te hynrei ha ka MDC election pat bun ki paidbah kiba la ïakynduh marmet ha ka jingïatreikam. Ka dei kata, te ki paidbah ki kham sngewjan. Te ki MP election te ngi paidbah ki ïa vote, ngi ai khublei, ki la dep. Hynrei katu kaba la dep, ka la dep, mynta ngin hap sdang thymmai. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.